Ha kine ki sngi ngi lap ba bun bha kine ki accident jong ki two wheelers. La jan man ka sngi ka don ka jingmynsaw beit kine ki two wheelers, ki accident kylleng kylleng jong ka sor bah Shillong. Te ki don kiba duh noh ïa ka jingim ruh. Te ngi shem ba ka helmet ka dei kaba donkam bha ban phong bad kaba ïada. Te halor ki helmet de phi hap, ki don bun jait ki helmet phi hap ban phong. Te ngi suggest beit, ngi ong beit kaba dei ka helmet kaba phi dei ban phong ka dei ban dei kaba don jong ka mark ISI. Kum kane ngan pyni phi. Kane ka mark ISI kane. Long kine ki phi lah ban shaniah, kine ki long ban ïada ïa phi na ka jingmynsaw. Bad kum kine ki helmet de kiba long half helmet kum kine. Kine kim don brand ruh em peit. Shu long kumne peit. Shu long peit tang ïa kane ka malai nangne na khlieh nangne. Kaba sha side de. La phi accident kine kin lait beit, kin hap beit sharud. Namar ba ngi la ïakynduh, ngi la ïaid lyngba. Man ba ki don ki accident ngi ïoh ki report na ki ICs jong ki traffic jong ki hynñiew tylli ki branch kiba don hapoh Shillong City. Bad ym dei tang hapoh Shillong City, ka kynthup lang shabar kine kiba sha na kyndong ki rural, ki police stations, ki outpost. Hangto ruh ngi ïoh ki reports ba ka baroh ka dei na ki helmet. Te khnang ba ban ïada ïa ka jingmynsaw, te ngi la sdang leh kane da ngin ai awareness program shuwa ïa ki, ngin pynsngewthuh shuwa ba ki dei ban phong da kine ki helmet kiba bha. Ki full helmet beit. Full helmet. Order mynnin ngi nang pynmih ïa ka order mynnin. Te ngin sdang shuwa ka kynja awareness program, ngin pynsngewthuh hapoh city away. Te hadien nangto de ngin sa shim legal action kumba dei ha ka buh kyndon jong ka Motor Vehicle Act.